Penpau ke India ke jing Sokia lo ke jingbam sengain jong sipaya da jong ka UN ki badan ha ka thaing sate jong ka Lebanon. Harin bakila sya asiat ha ki sipai ka Israel ki bala hirtmai ke Hezbollah ha ka ne ka thaing. Ka India ka penpau bandus pangut ki sipai India ki de ki badan bat ka kenhun sipaya da jong ka UN ha Lebanon. Bat kidan hasilenter ublulan uba jengai sis pa 4 kilometer kaput Israel bat Lebanon. Haga singtho ding ka kharwei tri Urisau arja upsau ka Ministry of External Affairs ka laong ni Sokia ka jing sneu jong ka jinglong jingman hasilenter ka blulan. Indang yai peteng ban buddin bahai ka jinglong jingman ka jingbam la pan khain ki jaka jong ka UN day ban buram da baro. Bat kilat jingida na ka banta ka jing singai jong sipaya da jong ka UN. Namar ka kam jong ki ka long ka pakongsan bha bat ka bakhia sibun. Kane ka jing penpana ka India ka lami sisngi din ba ka UN ka laong ba ka ketem trikam jongka hanakora jongka United Nations Interim Force in Lebanon bar ki jaka bamarjan kila sya thambor bunsin hakisipai ka Israel ka IDF layturu ba arngut kisipai da kila mensau hadin bakatang jongka IDF markaba kala siat ya kasuloi jongka syakawai ka jaka trikam jongka Unifil hanakora kabala siat baik-baik jaka berpelong ki babun ban kelon sisu laban rap badan bok ba ki jingmen sau jongki hakan ka kenti kim da jurtan ba kidang don ha hospital na kabenta ka jing sumar ka jinglong jingman hasilenter ka kaput jong ka Israel bat ka Lebanon kelanang jur state adin ba jing sya penyap jong he barim jong ka seng Hezbollah u Hasan Nasrallah laitu ba ka Israel ka penan kam ki tiarele ki badan ha kendau ha ka thain kadon sibun ka jingma ya ki sipai ki badan thei